Kohanmen kopara ha u Jisu Christ mentagasngi kabalang kaay yang ayapi kalat banpusan sepang kajing jong u Yohanes ubadayu apostol bad unong tho ya ke gospel bad lightly kisuti kijung u bad ka kitab jing penpau u Yohanes bakhoj ngitip kajing bad kajing adai jong Yohanes bad u Jisu ngi khod yu udai u apostol ba e themensim jong u Jisu u Yohanes upan pau ya kata kajing ka ba themensim jong u ya Jisu lengba kajing jong u lengba kajing hikai jong u lengba ki kam ya lap jong u nadu basdang kajing jong u kum apostol hadu kasngi bakot jong kajing jong u ïaineh banlong uta u tam ne u themensim jong u Jisu sem laino sem lalandet sem laphet na janu Jisu henry u ïaineh u yaisa hasanda jong u Jisu den mata kadau ba ngitip ha kajing long barang ba jung u ha sha bakot jong kajing jung u sha penrengkang par ha kawei kadaulanong kabakol kabangi khot kapatmos u sa hangta tat hadu kasni jong kajing yap kajing u kanai kadai kajing jong u Yohanes ubadai u apostol jong u Jisu kohanmen ko para kajing jong Yohanes ka khot ka were ngaya phiro ba ngin yaw Jisu kumba mo klempep kajing jong Yohanes yaw Jisu ka pelong yu banlong uta ubai tilut yalade ha ka kam sakri ya kajing it jong ban sakri utrai ka pelong yu ban lej keleng ban yalap ya gospel bat kumjuru bantho ya kijin tho klempep kabalang kam khot kam were ngai pi bangin long kum Yohanes tek bantho ya gospel ne bantho ya kisithi ne bantho ya kitab jing penpau henry bangin budin ya gijing ba bha jungu nongkong de shabe ha kane ka step akwa ban khot ban were pi bangin bud ya gidin jat jong Yohanes kadai kane ngiyo baha kamit bala kemno yo Jisu haka kper getsemani baro ki apostol ki pet na u Jisu namar bakiting yo ki sakem lang rengkat badu Jisu henry ngiyo bau Yohanes udan hasanda jong Jisu haba u Jisu lapoy hakaying upilat kat kito gijing sha sitom jong Jisu ki apostol ki pedri namar bakiting henry u Yohanes u be themensim udan hasanda jong Jisu u klam yo Jisu hoy klempep umlej ban kdub umlej ban yarab yo Jisu yolat ban kran yo Jisu henry udan hasanda jong Jisu u Jisu yo uru yo ilot ya baro gijing yo mat gijing jinjar jong Jisu ban yo hakapor bo Jisu u khlat hajrong lum kalbari na jrong gading pna u Yohanes u yeng hakajat gading pna kohanmen ko para kanai kadai kata gajing ïaineh kanai kadai gajing yaisha kanai kadai gajing kanai kadai gajing jong u Yohanes bakhoj u apostol jong Jisu de yang abadi phiru kohanmen ko para ngide ki khun ki be ki bathon jong u Jisu jong u blai den mata kadau ngide ban budin ya kine giden ja jung u ban ïaineh ha gajing jungi ban ïaineh ha gajing gajing yo Jisu ban ïaineh ha kita gajing sakri jung yo Jisu ban ïaineh ha kita ha gajing gajing yo ngiken mau ba abau Jisu hikai sepang kayu keres sepang kayu keres baro ki breu ki phedno na u Jisu we pa we ki la lej no jangai no Jisu u Jisu ubo ka jingli haki apostol ka jungu piru pikwa lai no
u Petrus u jubab nagbanta ki apostol shanot raingin lej me medan kektin bom jukut me medan kektin jingim u Yohanes u Yosngeu ya kine kektin ki ba u Petrus ukren den matagadaw siam laino ya u Jisu u ïaineh u ïaisa harangkat jong u Jisu den matagadaw ko hanmen ko para ha kane gasngi ngakwa ban khot ban were pi sajisin to ken ngin bodin ya kine ki ïaineh jong Jisu ha ka jing im ka junga ka jung pi ngin salap ngin sa shem shubun e ka jing jenjar shubun e ka jing penshoy shubun e ka jing tunju Henry kum u Yohanes ngi dei ban yeng hasanda jong Jisu habangi pe yala ka jong ka jing im habangi yomat ki jing e ka jing shitom ngi kloi ban petno ngi kloi ban ino yo Jisu ban bud ya kito ka jing sniu ban bud ya kito ka jing snobha ban bud ya kito kiba ai jing kemen yangi tang shiklip mat tang shipor ko hanmen ko para kanai kadai ka jing khot ka jung Jisu bangin ïaineh rengkat batu walada ngi yomat ya ka jing e ka jing jenja jung ka jing em walada ngi yomat ya kita ka jing tunjuk ki baharu kom ha ka jing em ka jungi ladang ngi don ha ka jing suk ngi dei ban ïaineh ngi dei ban don hasanda jong Jisu ladang ngi don ha ka jing pang ka jing shitom wala ngi don ha ki jing jenjar ka jing sosat ngi dei ban don hasanda jong Jisu ko hanmen ko para to ken ha ka niklamat ngi nai ti la dei ho Jisu ngi duai po Jisu nai borengi un Christian yangi un panklan yangi bangila ban bud ya kanuk sababha jong u Yohanes wa apostol jung u bangilong kita gibi ki bathoy nge jung u ha kane ka parthai bad ha ka jung em lawe jungi en yoro yo Jesus Christ Chinom lai chinom amen.